Kado siar sbo bat lung sit. Kijing dan kam banga pendan kam ha kane kijing shet ka pamenta. Kane kade kado siar kum shiteng kilo bangala dep sign. Nang tau ne de ulung sit. Ulung sit hang ne ngi ot utuh ulung sit badang fresh ni ot stang kum ne nang tangi sapon kum khatsan na ar homenien. Hadin katanga sasai de kum khoi. Kamut une ngala dep sai de kum khoi. Tepar lok phila pendan kam utuh ulung sit bala dep dem ro. Utu lay nang sok shushu susai bet teu la long ban shen hakapor pa ot yaw lung si la danang la ne la ban ot stang kum ne ka khambiang nga padengan ye thu hak ipi parlok ngam nang ban ot stang kum ne kamot une la dan kiba pan ot nga pat ngan shishen nang ta nga ai lang hang ne at liu so sau uso sau nga la kho ik tu ka snap ban nga sa rit kum ne nang ta nga ai lang hang ne u khau sau utu ba kham bitna kum shikam na shikam tam ngapdem haka kum shpau na khasam menien nang tapat ngin om klet ya kini kijing shok kijing ber namar klem kini ru kanam bang kana kijing shen kini hang ne kide kijing shok kijing ber ki bangila dep terlihat hau mau haka por bangi terlihat ni ai lang usenrai im usomrin uneyong urensun udhonia ujira bat kamlu kamut baro kita ngi klelang ban ngi terlihat hau mau bisa long kumne te hakapor banga shet ngan sa ai stangka umpnyang bat kine ngam don kam shuban ai kum kipiat bat kiwe pat kijing sho jingber tang kine kalabiang bat kamlu kat ban biang te kine baro khoi kide kita kijing don kam bangan shet ya kana kijing shet ka pamta te mentangan sedang no ban shet Menta hakane ka umpnyang ka bala kloi nga thep no ya kine kijing sho kijing ber ban nga ai kamlo sakhandian Hakapor banga king ya kine kijing sho kijing ber nga penrit ya keding na mar la da penhe ya keding kine kijing sho jing ber king shulang terli hadin kata nga ai no uso sau bat ketu kedos iar mar sentep yo so sau pat nga lak ham penhe ya keding hadin kata kine ngin shet shua kum san menien kenang ba ketu ka klen jong kido kan mi bha Kacing semau bi mentana gitu kicing shot jingber kelawan bat kacing semau bi kepala sengau bang bah. Bun sin hi padangi terlihat shua yakini kicing shot jingber kamut kasuk bah ban shet bantiu bat kapapen kloi bah. Omdei tang ba kapapen kloi ru kata bang shisha lada terlihat lepa kicing shot jingber kumtu. Hakapor terlihat itu kicing shot jingber ngaklet ban ong ya us ing ru ngi ai lang kendiat hang tu. Kamut kendiat using hap terlihat lang hagitu kicing kle parlong nga ong lada shet da ketu kalung sit kepala da pedem ro ka biang hi henrei lada yo hi da kalung sit kepadang fresh lane ketu kepadang im ban shet te kamut kacing bang lane kacing sma ro ka compare kamut kalung sit kepadang fresh ka kambang ban ya ketu kalung sit kepala da pedem ha kapor pashet ro kamut kam da smathan shu kane kalung sit kepadang fresh nre la da shet da katu kalung sit ro kepala de pedem kamut kepiang hi umlele hi kata tang ba ka jingbang ka compare kine menta hadin san menien ngilayo i ba ka klen jong gitu kido kalami bha kalaya kle bha bar gitu kijing sho jingber nang ta bar gitu ki so sau men ta pat ngan thep sai gitu ki lung sit bat utu khau bangala de pedem nang ta ngan satap shu sa ar minit baro kini kijing don kam hang ne ki banga pedon kam ha kanek pasien Yang ladip tho habo ka description box. Tes ngau bha ban check lan ne pe lang habo ka description box. Bun sin hi nga la ju shet ya ka dos yar balung sit. Tang bangam da bang than ban bam. Ngam tip balai ha kene jing shet ka ba man tapan nga la ju mat teng ka da bang shisha. Yo lese kala pandai na ka jing per jong kine ki jing shot jing ber la ne ki jing kle ha kene ka jing shet ka ba man ta. Te parlok lada pikwa ban persang ya kene kecing shet kapakum ne sa persang namar ha kene ki por menta dang kenrei bah ulung sin
sakendian kat ban biang hi ka jingman nang tangan satap biang sa shiminen kenang bakatu kemlu kan nang penjem syusyu ya gitu kicing shen hadin shimenit bangaladep aye kemlu mentangan ayo sok mungkin powder lane kinu ke sok mungkin kisok mungkin pat lada ladam airu ke biang hi kasyong katkum ka jingkwa kamut lada bam pararang ba lada airu kan nang penbang kan kamsat kendian nang tangan saking kumne hadin baking malumala kumne nang ta sa ay ka mentangan ay kat bakan tap hiya ka do nang tangan sa shet sakhat ar na khasan minen kapor banga shet kamut na do dang sedang shet hado bakan dai gane kajing shet kadai arpeu na arpolai minit kumtahi kapanang kong nga shet san minit nang ta ar minit nang ta shi minit nang ta khat ar na khat san kamut arpeu lane arpolai minit kat hado bakan dai gane kajing shet menta kamut kane kajing shet kala kilung sit ru kala jem kado ru kala bha ka ru kala ngat kamut kala long sbo pat menta kane kajing shet kala long ready lane kala long ban bam ya kane kajing shet ngila ban bam lang rengkat lang bat kaca uruti ata pumaloi putharo lane pat kiwe ro te menta khoblai shibun yapi ngin sai kendo biang ha kiwe pat ki video ki ban sawan khoblai shibun